Mano ba peit? Mano ba peit? Mih, mih slide, mih, mih. Mih, mih, mih slide. Mih, mih ste mih. Mih, ile, ile kso kami. Ile. Ile. Ile pan pisa mih 5000. Ini ba pan. Ha? Ile pan ki 5000. Ya, her, her. Sama, sama. Sama, sama. Blan her. Mano? Mano? Mo ko u malik nga pan pisa u nga 5000. Ya, mo. Mano ko u malik? Te phawan de malik chane. Bian phawan ne. Bian kren phawan. Kamar chane. Kamar chane. Long hangne bilia, mi don mi uniform mo pisa mi ne. Cross kali mi sene, cross kali mi kali kelngkar mi. Long bilia, mi don uniform, mi shu officer. Long officer. Mi shu officer tu forest. Mi shu officer tu forest. Mi shu officer tu forest mo. Mi shu officer tu forest ne. Ba ba kata ni. Ba kata. Tu penai semua. Penai semua. Penai bilia, penai mi. Bilia penai mi. Bilia mi. Penai semua. Penai semua. Bilia penai mi. Bilia penai mi. Bilia penai mi. Bilia penai mi. Ha, bilia kala ka ding tela kum na ba bilia na ka por sukpor bilia. Kaya na ka por sukpor bilia penai mi. Ha? Kaya benthut mi. Bilia benthut mi ya. Kaya benthut mi. Benthut mi ka kam bilia. Bilia benthut mi piang mi bilia penye mi sene bilia. Oh, kana shira ka ba kit illegal lu. Kit illegal u. Kit illegal u bilia demand pisa mi 5000. Hana demand pisa, hana demand. Ayo ne ka proof. Hey, kano ong u kano, kano e mi 5000 no. Proof. 5000 no. Ong ki pynhap da ka mashuriar no. Me klam me ong ki, klam me. 5000 ong ki. Ha? Ong ki dom ïoh pynhap da wi, da wi, mashuriar. Pynhap da mashuriar, 5000. Mashuriar. Don uniform. Ada une don uniform. Don uniform ni. Penai semua order me. Kataran ra. Penai tu order me. Kataran ra. Penai ra order ni bai. Penai semua. Penai ra. Penai penai bai. Penai penai. Penai mano penai bai. Ha? Penai mano? Aku nak sayang. Kena sayang, tapi penai nya kena sayang. Penai semua. Sira ka sayang pasang channel ai. I pressure group tu mai. Pressure. Pressure government kan, pressure. Bilia pressure ri mia. Pressure mia government mia mia. Mia government mia mia. Pressure paidbah. Mia mia pressure paidbah. Mia paidbah. Pressure paidbah. Mia paidbah. Mano i pat? Ha? Pressure paidbah. Pressure paidbah mia krong. Pressure government. Ha? Pressure ri. Ha ka jingleit jurip ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization HITO ïa ka khyrdop lum khajna ka KHADC kaba don ha Puriang. La lap ïa ka jingdawa pisa be-aiñ ïa ki briew ba la kam ba ki dei ki nongtrei ka council na ki kali ba kit ïa ki mar ki mata. Ki nongïalam ka HITO Mawryngkneng Circle hadien ba ki la ïoh ka jingujor na kiba bun halor ka jinglum be-aiñ ka khyrdop lum khajna ha Puriang. Ha ka 31 tarik u Lber 2025, ki la leit ban jurip ïa kane ka jaka bad lap ba ka don ka jinglum pisa be-aiñ ha kine ki khyrdop. Bad lap ïa ka jingbym don u forest officer ha kine ki khyrdop. Bad nalor kane la lap ruh ba ki nongtrei kim don hapoh ki uniform. Hynrei ki pan pisa na ki kali 5000 tyngka kawei. U Bah Balashem L Nonglait u la ïathuh ba ha kane ka jingjurip la lap ba ki briew kiba don ha kane ka khyrdop ki la pan da ka pisa kaba long 5000 haduh 10,000 tyngka kawei ka kali, kaba kdew ba ki dei ki kali kit be-aiñ. U la ïathuh ba ha kane ka jingleit jurip jong ka HITO la lap ba ki la bat ïa kawei ka kali kit rnga bad ki dawa 5000 tyngka na kane ka kali. Bad namar ba u nongñiah kali um don pisa, ki dawa ban siew 1000 tyngka bad 10 byrni u rnga. Ba ki la ong hato ka dei kata ka jinglum khajna ka District Council ba ki phah ban tuh na ki paidbah. U la ong shuh shuh ba ka seng kam tip ba ka Executive Committee ba thymmai ne kaba rim kaba pynïaid ka khyrdop khrong khajna ha Puriang. Hynrei ka dawa ba dei ban weng noh ïa kane bad ba kane ka pynsaja ïa ki briew bad ki la ong ruh ba ïa ki briew kiba don kti dei ban pynshitom. Namar lada dang ailad ïa kane kan ktah ïa ka ïoh ka kot ym tang ïa ki paidbah hynrei wat ïa ka District Council ruh. Ki ka forest wo kya Mokundor में लेता वो? हाँ, वो आगे वाला फॉरेस्ट में भी लिया है पैसा, वो भी लेता है। कहाँ में? आगे, इसका आगे जो और एक ठो फॉरेस्ट है ना? कितना लिया वो? वो तो 100 रुपया लिया उसको। 100 रुपया। सब आदमी से 200 रुपया मांग रहा है, हम बोला पैसा नहीं है, इसलिए 100 रुपया दिया। वो उधर में भी रिसीव नहीं दिया? रिसीव नहीं दिया। तो ठीक है, ठीक है, ठीक है, दा। बताओ। उधर से जो है, हम नहीं रुका है, हाँ। आगे जाके पकड़ के पैसा लिया 500 रुपया। बोला क्यों भागा के आया है? तो तुमने बोला कलंकार है। हम तो बोला केलंकार है, तो केलंकार का तो नहीं लगता है पैसा। हाँ, तो बोलता लगता है पैसा। अभी जबरदस्ती पैसा ले लिया 200 रुपया। अभी जबरदस्ती इधर में। हाँ। रिसीव दिया कि नहीं वो लोग? कुछ नहीं दिया है। कुछ। To kit, tip ruh phi ba briew ruh ym don, ym don ba sngewbha khmat. Ym don briew ruh ha gate. Ym don gari ruh. Phi ruh. Tang ba ki ong ki khot ki pynsangeh pynap beit nadien, tang ba nadien ngim ïohi ruh. Ki la leit shakhmat bad ka tem jingrwai ym sngew ruh ba khot ba. pynap ïa nadien pat da shano ïohi. Tang ba da la poi pat ha khmat don kawei ka kar ba la phai da beh kali tharai. Rong aïu? Rong ïong to. Oh. Te long kata ka kar long ka leh aïu kane phi? Ka pynap ïa ngi. Oh, ka pynïeng ïa phi. Ka pynïeng. Te hadien por ba long blei phim ong pat ïa ki ba phim ïa don hi ra ta ha gate mynta ka daw phim ïa ïeng ra. Long kumno kin pan fine ïa phi haduh kata ka 5000, ba kata ka 1000 lane 10 na ur nga. Lada ba pynap ki tip te pynap. Ba pynap ra te la ong ki ong khot nadien te nadien ïohi ra. La leit shakhmat la palat la leit kali. Long hatu ha gate long don briew hi ra ka mut ki ïa beh kali, ki ïa beh kali shakhmat. Ki don shakhmat kito. Oh, ki beh kali aïu pat? Ki don ar ngut shakhmat. Oh, ki beh kali shakhmat. Oh, ki kali aïu phim tip ruh ma? Ka kali tharai tip beh trok na beh. Oh, beh trok. To nadien ba ki beh kata long phi i phi ki la don pa shakhmat kan? Oh, la phai por ba ïohi. Oh, ki la phai. Kali la phai te pynap ïa ngi ki ong ki da aïu. Oh. Ong ki rnga. Oh. Te nangta ki ong la ïeng tiket forest ong hangno. Ki ong te ha Pariang ong ïohi te mo tip ra. Long phi la ju kit rnga tang ne? Em, ju kit ra. Oh, dang sangkit mynta. Ba la Ba ïa ki clean car, na ka liang ka Forest Department kam pat ïoh ïa ka bor ban lum ïa ki bynta. Te kaba ka Forest Department ka lah ban lum katkum kine ki enforcement machinery kaba sorkar ka la phah ha u snem 2012, long kumne. U broomstick, u synsar uba ngi ong, tejpata, ba dei ka la tyrpad, bamboo, ba dei u siej, amla, ba dei u sohmynlem, te wild yam, ba dei ka shriew khlaw, u charcoal, ba dei u rnga, bad ki pyroxene, ba dei ki kseh. Ba ki lum ïa kine ki khajna na bynta kine ki mar ruh, ki dei ban don da ki office staff, ki briew kiba don ha ka uniform. Namar ba ka sorkar kmie ka la implement ïa ka enforcement machinery ha kaba ïadei ban thied ïa ki uniform. Kaba sngewphylla shaei jia kita ki staff kiba dei ban don hapoh ki uniform. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi la rai ba ngin sa leit kynduh ïa u EM ne u CEM ba dei peit ïa kane ka kam bad ngi dawa ban pynshitom marbor ïa kine ki briew kiba pynthohbria ïa ka KHADC. Sa kawei ruh kaba sngewlyngngoh ka long ba kumba ngi la ïoh ïa ka jingujor na ka por sha ka por ba u officer in charge jong ka Forest Department um ju don ha ka jaka kaba u dei ban don. Te ngi shem mynne ruh ba u forest officer um don. Ki staff kiba don hangtei ruh um don re kiwei ruh kiba phong ïa ka uniform. Te kaba ngi kwah ban buh jingkylli ka long mano ba pass ïa kata ka challan, mano ba pass ïa kata ka TP. Te halor ka jingkren jong ki ba ki ong ba ki la ïoh ïa kata ka work permit ruh, work order ruh, nga kwah ban buh ka jingkylli. Kylli kum kano kata ka work order kaban lum u rnga 10 muna ban pan ki pisa 10,000 na kawei ka kali, kaban ktah ïa ngi ki duk ki suk, ban ktah ïa ngi ki riew paidbah, ban tuh ban lute ïa ngi haba shai haba shit beit. Te bad ngi la lap shisha ba ka don kum kata ka jinglum pisa beaiñ na ki kali kit rnga, ki kali kit clean car. Bad ki ong hana ba ka dei kali illegal, hynrei ki pan 5000, 10,000, teng teng 20, 30 ki pan. Ka mut ba kata ka kali illegal lada ki ai ïa kata ka pisa kan long legal la. Kam dei shuh ka kali beaiñ. Te ngim tip ka EC kaba rim ne ba thymmai kaba pynïaid ïa kata ka kit District Council Forest hangtei ha Puriang. Hynrei ngi dawa na ka KHADC ban leh ei ei halor kane bad ban pynsajai ïa kito ki briew kiba don kti. Namar ba kane ka jingleh kito ki riew shimet ka pynduhnong ïa ka revenue jong ka jylla jong ngi, jong ka District Council. Bad khamtam eh ka ktah ïa ka kamai kajih jong ngi ki riew paidbah. Bla pynang ïa me. Bla pynang ïa me. Bla pynang ïa me. Bla pynang ïa me. Ha, bla ka la ka ding te la kumno ba bla na ka por sha ka por leh ba. Kaya na ka por sha ka por ïa me. Ha? Kaya na ka por ïa me.